Burj Khalifa haka ni ka video ngine page phang ka Burj Khalifa ka building bajrong tam ha parthai ka Burj Khalifa ka jrong ko ba praspa arpupra e praspa lai phomita haka feed 8,000 news pa khanrio feed bat nrio point south pa arpusan inch ka bamut ka long ka building ka bajrong tam ha parthai ka dan hadu shispa reply mala henrei ka long tang ka building henrei ka dan yaki hotel office bat ki flat ha po juka hatu kumno lala basna yakum kani ka building ka bajrong hadu kata ka jingtei ka simpor kum bahan rusnam bat bon hajar ngut ki brew ki la trai sngi bat mien apunan kampalat lailak lai 4,000 cubic meters ka concrete ka babon hadu pakalawan pendap ya ka stadium ka jingtei ya ka Burj Khalifa ka lakot kumba 1.5 billion dollar ai bat dapen kala ha ka pisa India kata kalong palat 8,000 crore ka pisa ka baheb ha heri kumno kani ka building kam ham ka ship ka jing permandur jangka lapalong kerpang ban yale persya ya kali air ka bajur bat kadan ki lift ki bastad bha hadu ba phila ban poi shabenta bahalor hatang katu ani second nadra phiyang hapo madan ba fi pet ya kasni hapwar ba kasab bat unda philek kroi kloi bat lek da ka lift sha ka benta ka bashalor penyu i biasa sisian ba kasni kasab hadu kata kani ka building ka jrong kini ki facts ki bangan batai kin penikedet epi lada phiang ka benta ka bahalor phila ban yu i jinga hadu khandai 4 kilometer tam ai kadan swimming pool bat mosque haki benta bajrong bat ka ba phla e kasni ka bi kloi haki benta bahalor ban ki benta ba shapo te bale ka ni ka long ka ba khongsan ka Burj Khalifa ka pen i ba ubreu ula ban le yakinu kinu la dadan ka ji start bat ka technology ka ni kam dei tang ka building ka dei ka dak cho ka future ka dak jo ka lawai hatu pi kwa bele jingo ai ka Burj Khalifa si sian so pha ma subscribe ka ni ka channel khana ma video ki video kum kine publish bon